kakating jonga irisya tapa ngasa hapot nong ra nong lum habes pelat nong kuno ba kadai ka juk tuma kilong kalong nong kendang kalong kum kipol bam syama ki banga bang pat jula ban nong makunto malong maki and then kawiru internet ya i madiang marang ba kilong ku beki i siparate nong ki i hado ban da ki obri rumah kidang dan kita kajinya kan mau jongki iwe but kawiru dan hi kandiat mo kalong ka jing singko bakla jongi ro le si le mo kumno ngi dan jing singko bakla ku ba ipara hado jong imarang ba mane i kerendam untuk mah kaga jing sha ka deso jongi khasi tengin le bade kom to ngi kun hado ngi haban koreki mo lagi long kumno ro to hi ngate bakam fan ngate marang yai madiang anyo jelau tai la so jing dia minta jelau ni healthy dan ya ngasih long si tenan ngai si tenat jing action jangi te yai marang baru ngai tenat kujui ke jing action kablong khamdan jing fan mo kamlong khamso tenat and then kawiru ye sharlin mo an ngai long itenat ate hakani ga film mentale ngam tu kita ki kawi ke ka film jangi ngapadi ani gadang i first time minta ka film jangi gani ate ngam just long le no era nomor kayo jing mentai yangi kayo jing mentai kalong kapen itenat kapen semua tenat ini ma iwe le si yo ki wiru kidan ki ba itanat hi kumbanga itanat mga kumbanga ihun mga bangan pen ti dan ti kumtahi ani kalong comedy type ma namar ki performance show ba ki performance tanum dan show em balong kum to ki performance show te kidang long nong kum no kilong kum to dai mentate kum duna ma balong kum to takadaw kapen itanat hiro kapen som ki hiro kapen long smutho hiro yingi ki briu ma kum ya khamtam nei kanja balong kun khado lani kum no ki kun kan thai khasi ma ba ngin long kum tu ki jing long ma angate ngayo ajing sneng kandiat na botol film kum bangi long kan thai maroi to ma ni haban pet kum to ma na ying na sam ni bon snang haban kore ki la shai la shisni nen ngam dei ban nyo ben ki henmen lan ni para ma jonga te bat kawiru long ngayo banganum long kum ki nong sar type ma namar ba ki kani ka film ngayo sneng kum bangan long nong pandong nong dei ban long hadu kata te long ka kam so tanat ma yangi kadang ngilang kum kajing im jong i pe shalin mine itanat ba nado ker kum shat jong i po madan nado ker kum sem jong i gizang ker sha long ikalong itanat te dei gijing im jong i khasi minta tela janjar ban gizang ker sha ban sem kan dai si silin kadang ka thang janga tingala try ban dei audition te ngam tu ngan yo ani am tang ba minta te ngasu shim sha tang ki side part e kum to kidan ki bang adep shim actress kama kidan pat ki side kidan ru ki bala kampau pat ngashim tang ki side bang pat danut tambangan sa shim ma hadin nga try da ka jing trisham janga kala pen ki yang abangan poi kata ka thong ma bang ko aban nong kum ita in min actress lingba bang atip ya kan ni ka film lingba ki jing ngadan ma parlok jong kum meban ma beju khadi ma do jang man sias ketegi film serial jong i te lingba jong hikama ki abun hi ki parlok ba tip ba shooting te lingba ba jong ka tim jong lam jing sa channel nga ko ahi ka thong jong ate nga ko kumbangan long hakoi ka singan long ka actress ma ko ahi ba hakino kini di audition ngan try bangan dai handai tambal koi ka ba pen kemen yang menta si first time jong ka audition kalong ka ba pen itho brio yang mo kalong pen singan ba yang long killing ba ki wiru ki ong mas mulai EFE te lingba jong tu along full support and then ngalirung audition ru first audition ngamlong sir re along shilur ba te long naka jing ai musim markel yang ma kum ki puran kiten shop ki ai musim yang awak lang adang long ha ibarat ru te ki ai musim yang ngaban pen he ban pen kiu syafrang tai wei waktu ama akras kasih berkisah dengan ngam pajutip ya kata tang ba bang laju aklang te di iba aktor iba la kambyang te tang i Michael Pongro te long na so tanat bat ite long bagi di prashnong ngaye ngila long kham so jo so jante tang ke kabanga ko aban dong te so baban mo ngam la on batai than mo hadu kata-kata tang balada kibriu ki yo i lela dala ki jong ki khaman komat kinong kin itan na bang kin so thu an kin tip kumno ba kalong ka film and then da ki one ro long kiran pe da ka jing comment da ki mi ro ki mi kom bangi mi mangi mo ni so comment then so comment ba mantas ni na mablay balong le yo i bet folte
dan tangga tahi tambah long ladangan nga request ya fi baro pa ba mo kiba kwa man pe ini film ka jom te ka best palat khantam ya fi siama lon kiba ong pet comedy jong marang ba madiang kisis no tanat ha te ha ka ba man takas ni ha ni kan tile te ba fi direct daga film tanong kham best palat namar ba nanong syukum no ka jing so comment jang ban pet ro ka comment palat ka best palat te ngam laong era te sawan saki dalam ki jong hikmat ma punyo full ba tangga tahi Ide ifan jom madeng marang ba Kami buat hang kami hoy para Kita kini setelah mereka pergi ke thank you